nya sian nya de electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Damping Shiro pat ka liang no shaka e thamukas Wei usipai langrod jong Border Security Force ni BSF la ong ba la chakem no hakisipai jong Pakistan Rangers ka bajalong tang hadin ba la kum jam bakla sa silang ka jong uput usam ha Punjab kat kum ka khubor kani ka jingja kala ja hajan Ferozpur hinin ka si balang jong ka tayo hadin ba ni langrod la tip kateng kum upiki singh ubadai na ka battalion ka basispa phrapuar jong ni ka kunhun uba phong artat ye ka uniform batra ya la ka jong ka tiersiat ka jong u hakajing bakla ula kum jam sa silang ka jong uput ubadai jong ka Pakistan layu thu bau ni ulangrut ula kum jam bakla sa silang ka jong uput hakapor bau dang thu ban sendran yo wei unong rep ubrang wad ya ka jaka bandri tengen tar hadu bala wan lam ye kani ka khubor ka jinge kren habrengki aliang mamla jong kini ki ri kala yat menta shakmat na ka benta banyo penwan phai biang ya u